Dak bapensyai berjing penjalan yang election MDC syak yeng dorba tauan ke Khasi Hills Autonomous District Council kadai kebala le kat kum ki kendon ki bala proit dak haka kernit benrio ubak penyat sings im u chief executive member jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ulaong bagajing keno ya ki MDC bagi dai ki bala kut por kum ki dawai hi kadai keba om dan nong rem satya. Habakan tho e kajing e no kam MDC siteng por jong ba Arden mela basayo mat u president bamanta jong ka Voice of the People Party House nam Arajar Khatnriu uba penyat ulaong kamla kabalong kum ki dawai kot ban ya kaba om tip ya kaba kile shu uba penyat ula keno bagi noilam ka VPP ki supen kolmar ya ki nong song snong bat wanra ka jingya isi bat jing soya pher judgment riu bat khot ya ki dakibula ne ki clown circus. Rai kini skiu presiden juga ba dan orang begini MDC minta lagi ba expire date merpura kut por tiga reaction ni ngam don ni ai ban kentho yaki nong elam bom don jik kle dan yaki MLA bom don jik kle pi kajing penjalan por yaka samoi trekam jongka KHDC bat JHDC kadon la kanong rim kata kanong rim naduk meningkong kalong banwan ra ka jingbit jingbiang hakabide ka jingbun pat leni ki area ki jaka habide kini ki constituency ki bala don pa arpun dai tali namar bakadon ka jingurt jingnam namar bakadon ka jingya pensngo na ki babun ki jaka na ki shnong te kadai ka kamram jongi ki badan haka papat yaulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jogini ki jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwa ka ni ka report akmat ka yeng Henry namar bampat dan ka jingbit jingbiang le sidang don jingduna la pha no sya ka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala adap ban IT naka yeng hi jongka council hapo si benai kala pendap ya ka exercise ke jongka ban penbet renti hoi ke jing penbet nginem la ban ong ban biang si spa njula hi Henry let's say kababun kala biang te namar takadaw la please lawan ra po ka house dangshen haka special session but naka yeng hi ngila mencuri kani te kata di kawai kanong rim ka bala penjalan ni kanika election kanika samoi trekam jongka KHDC JHDC nriu benai but menta u benai September unai lar kan kut santarik ka samoi trekam jungi kabumut lashisngi te nakaliang jungi la dep lut hikam but ngiru ngi lapan kre ek election te ringi suntu election kamde haka benta jungi bangin ngin penlong dalade ya lade Henry ngi suntu election ka habe haka DCA department haka state government ban penlong election jungki district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba an extend lenin penjalan biang ka samoi trekam lada don kadaw te katkum ga jingi hi jonga shimet leni kum CM jong KHDC kadaw ba ban penjalan biang ka samoi trekam kalong ban penkre ya ka election process mentah pen biang hab notify ya ki electoral rule hable ka summary hable ka revision hable nadong syadong habide ki electoral rule namar ka district council election ka ipher na ka MLA election nimla ban shim ya ki electoral rule jong ka MLA le ka MP haman ki constituency te namar ta kadaw ka don ka election process ka ban shimpor but om tang kata lese ban penbit penbiang siki babun ke ba lese ba ka state government ka sungthu bakani ka jing penjalan samenta kadai nam taban pen kre election tengi ngi la long ki bla kre ngi lai lum meeting baro ke MDC la pentip ya kata but shen the singing up ya ka rai jong sarkar nu kan permana election te habai dei pat ba ka jing kenno jong president jong ka VPP ba ngi ki MDC ngi dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bla penunkam na ki la long kum kita ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki badang trekam ki badang snaan ki badang thauan bat ki badang persyang bentre hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu eka bor ki ikhtiar la jom chitang samai ru resign nakakam
te ka jingkeli pai ba di kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama ka jing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong ka jing du nong ka bakrau ya ka council tang na menta ka tu election by election happen penlut kumbalai kelur duna le netam ka pisa jong ka council but kani ka jing penlut ka bamde jing syaban penlut nam ta election nrei namar ba kim dan jingkit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem da tim klem da dan ke jing suthu ka bajanai bat kala penong ka jing du nong ka bakrau te ka jing dan jongi menta ban penjalan samoi tre kamru nga so ba de halor ka nong rim te ngim su ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shet hangi ban tre ngin tre la ka kam te nga skwa ban ong kumne ben kentho kala ya ka jingkran jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown ha circus uba shupen thap khti ya kibreo shupen kemen ya kibreo shupen khi shnong shupen kulmar shnong habakut dan so uba bah de kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency bat kila no senyang ya ka jai ben jungi uso hi jong ki detang ka jing pen kulmar shnong bat ka jing pen pher jai ben rio ka jing wan ra ka jing isi para brio menta hadu ba mlong shu ben kram kibrio la shu isi ikinong ilam niam la isi yaki nong ilam shnong la isi economic khman ka bampat chucha ha ka history jong ka jai ben rio khasi ke jungi but katu ka jing hikai haki balang kristan ban ye para brio ban ye shi jat shi khong shi shnong shi thao kladu no masnuan ke VPP menta kladu no kibrio sedang ban ye kentho kumni kumtai ka bampat chucha ri khasi te bishar la de ma phi ki pai ba ke ka baki kila le nam ta jungi nginam sngap te ki longkum ki clown hapo circus ben sung bahai kibrio ben ye pen ha kulmar ki shnong habakut mdani ai te ngi tengim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan jing kli ngin trail ka kam tadi ka juba ba jong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya